Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong Bah Bokbais Lyngdoh bad Kong Joyful Mary Kharmaw bad Kam Kyrpang Angelica Kharmaw bad Rakesh Nigha. Duwai ruh na ka bynta Christina Nongpur Mriaw ban sa shah phuit. Duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong Derina Jyrwa. Duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong Hundi Mary Rapsang bad Shaipa Kelvin Lyngdoh Mawnai bad na ka bynta ka jingïeit bad ka jingkyrkhu na ka bynta Osaphi Rapsang bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Felista Rapsang, Valentine Lyngkhoi, Emolinda Rapsang, Moses Kalait, Alphonsius Rapsang, Aidinia Rapsang, Probius Rapsang, Francis Rapsang. Number 333. 333. Sha duwan Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ka jingkhia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka sngi, na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba ngi thrang na U Trai. Ngi aiti ruh ïa baroh ki khynnah ba ap ïa ki result, ngi duwai na ka bynta ka jingjied thymmai ïa ki nongïalam jong ka ri India. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba ka bor jong U Jisu kan nang treikam halor jong ki iwei pa iwei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sa ngeit por ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor ki jingtlot jong ngi. Lehse don bun sien ha ka jingim jong ngi, ngim pat lah ban map, ngim pat lah ban pdiang ïa kiwei. Lehse ngi bunud hapoh jong ngi, bun sien ngi pynnad pyrshah ïa kiwei, bad ngi bishar pynrem ïa kiwei bun sien. Bad ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban don ka mynsiem jong U Blei man ka khyllipmat. Na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh, ngin nang sa ngeit por ban khuslai bad pan map na U Jisu. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad kynbat ko Blei, isynei ïa ngi. Kristo map, ko Kristo ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, ba ka bor U Trai kan nang treikam halor jong ngi iwei pa iwei, halor baroh ki jingthmu jong ngi. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da kaba duriap barabor ïa kaei kaei kaba shisha bad kaba beit, ngin lah ban pyndep ïa kaba pynsngewbha ïa me ha ka ktien bad ruh ha ka kam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Jakob Bakhuid. Ko ba ïeit eh, ale mynta phi kiba ong, mynta ka sngi ne lashai ngin ïa leit sha kata kata ka shnong bad ngin sah hangta shisnem. Ngin ïa khaïi bad ngin ïa kamai, katba phim tip pat shaphang ka lashai. Ka jingim jong phi ka long aïu? Phi long ka jynhaw um kaba paw shipor bad nangta ka jah noh. Phi la dei ban ong pynban, lada U Trai u mon, ngin dang im bad ngin leh ïa kane katai. Ma phi pat phi kop ha ka jingsngewmeng jong phi. Ka jait jingkop baroh kaba kum kane ka long kaba sniew. Uta uba tip ïa kaei kaba dei ban leh bad um leh ïa ka, na ka bynta jong u ka long ka pop. Ka ktien jong U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. U Ïoannis u la ong ha u Jisu, Ko Nonghikai, ngi la ïohi ïa u briew uba beh ïa ki ksuid ha ka kyrteng jong me, bad ngi la khang ïa u, namar ba um bud ïa ngi. Hynrei u Jisu u la ong, Wat khang ïa u, namar ym don uno uno uba leh ïa ka kam pyrlah ha ka kyrteng jong nga, uban lah shen hadien ban kren sniew artat ïa nga. Jar u bym long pyrshah ïa nga, u long bad ngi. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka shithi jong u Jakob bakhuid ka jinghikai kaba ngi donkam eh. Baroh ma ngi ngi long kiba don ka jingangnud shaphang ka lawei. Bad ngi mutdur bun kiei kiei baroh. Bad ngi kwah ban leh bun kiei kiei baroh. Bad ngi buh ryntih ruh ïa ka jingim jong ngi katkum ka jingangnud jong ngi, ngan leh kumne, ngan kumne, ngan leh kumta, bad lashai kan sa long kumne, ha u snem ban wan ka long kumne. Ngi don bun ka rukom pyrkhat halor ka jingim, halor ka lawei jong ngi. Bad ngi sngewthuh, wat lada ngi don ka jingthmu ba bun jait, ne ngi don ka jingangnud bun jait halor ka jingim jong ngi, kan ju urlong kumba ngi thmu, kam ju urlong kumba ngi don ka jingkwah. Namar bun sien ïa ki jingthmu baroh kan ym lah urlong. Lehse ki briew ki pyrkhat, ha u snem ban wan ngan don shawei pat ka jaka. Lehse ngim thikna lashai ngi don, ngi dang im ne em ha kane ka pyrthei. Bad u Jakob bakhuid u ong, kaei kaba ngi dei ban leh ha ka jingim jong ngi ka long, ngi dei ban wad ïa ka mon U Blei. Man ka sngi, man ka khyllipmat, man ka por kaba ngi don kano kano ka jingkwah, ngi dei ban aiti noh sha ka mon U Trai, sha ka bor U Trai. Khnang ba U Trai u long mynnin, mynta bad junombor. Tang ma u u lah ban pynwandur ïa ka jingim jong ngi. Bad tang ma u u lah ban pynleh na dong sha dong na ka bynta jong ngi. Ym dei ma ngi. Bun ki briew ki kren sarong namar ki la don ka saiñdur, ki la saiñdur lypa kaei kaban sa jia ha ka jingim jong ki. Ym don iwei ruh ngi lah ban saiñdur shaphang ka jingim jong ngi. Ngin ym lah ban ong shaphang ka lawei jong ngi. Ngim lah ban ong wat mynta ruh. Lehse katba ngi dang shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ngim tip kaei kaban sa jia ha kane ka por Mass bakhuid. Namar man ka khyllipmat ka don ha ka kti jong U Blei. Man ka jingim jong ki briew ka don ha ka kti jong U Blei. Kane ka por ka don ha ka kti jong U Blei. Ïa ka pyrthei ka don ha ka kti jong U Blei. U dei U Blei, u dei U Trai, u dei U Jisu, u lah ban pynwandur ïa kiei kiei baroh. Dei na kata ka daw, u Jakob bakhuid u ong, ngi kiba tip kaei ka jingbha kaba ngi ïoh na U Trai na ka gospel, ngi dei ban ïai leh. Haba ngi don ka jingtip halor ka jingbha, ngim don ka jingtip halor baroh ka jingbha. Namar ngim dei U Blei. Hynrei ngi don ka jingtip halor ka jingbha kaba wan lyngba ka jinghikai jong U Jisu. Haba ngi puson ïa ka gospel, haba ngi duriap ïa ka gospel, ngi dang ïoh ïa ka jinghikai ba kaei ka jingbha, kaei ka jingsniew. Bad na kaba ïohmad ïa ka jingtip shaphang ka jingbha, ngi donkam ban trei shitom ban im ha kata ka jingbha. Hynrei U Jisu, hangne u Jakob u ong, ki briew kiba tip ïa ka jingbha, kim ju leh ïa ka jingbha, kim ju leh ïa ki kam babha, ki ong ngin sa leh pat, ne kumba ki ong shaphang ka lawei jong ki, ka ktien U Blei ka ong, ki leh pop. Ki briew hadien ba ki tip kaei ka jingbha, kaei kaba ki dei ban leh, nangta kim treh ban leh kata ka jingbha, ki bteng ban leh ïa ka jingbha, ka long ka pop. Lehse ki briew ki bym pat tip kano kano ka jingbha, kim nang ban leh ka kam babha. Hynrei haba ngi don jingtip, pura na ka ktien U Blei, na ka jingpynshai jong ka gospel, na ka jinghikai jong U Jisu, hynrei ngi ong ngam treh ban leh ïa kaba. Lehse ngi tip ngi dei ban map ïa kiwei, ngi dei ban ïeit ïa kiwei, ngi dei ban ïarap ïa kiwei, ngi dei ban leh isynei ïa kiwei, ngim dei ban pynjot ïa ka jingim jong kiwei, ngi dei ban leh khuid ïa ka jingim jong ngi, baroh ki nong ki long ki jingtip shaphang ka jingbha. Hynrei ngi pat ngim ju trei shitom ban leh ïa ka kam babha. Te u Jakob u ong ka long ka pop. Nangta lada ngi peit ha ka gospel mynta ka sngi, ngi ïohsngew shaphang uwei u briew uba leh ïa ki kam babha. U don jingtip shaphang ka jingbha. U la ïohsngew lehse katba U Jisu u dang ïalap. Bad u la treikam ïa kata ka jingtip, u la treikam kata ka jingai jong U Blei hapoh jong u, bad u la leit ban ïalap, bad u la leit ban duwai pynkoit ïa kiba pang, u la sdang ban duwai beh u ksuid, bad ki apostol ki la ïohi uta u briew u dang leh kam babha, hynrei ki apostol ki la ong u dang leh sniew. Namar kim pat don jingtip. Bad ki la wan ud ha khmat U Jisu, Jisu, nga la ïohi uwei u briew u dang beh u ksuid ha ïew. Bad U Jisu u la ong kumno, uta u briew u don jingtip shaphang ka jingbha. Uta u briew u don jingtip shaphang ka gospel. Uta u briew u don ka jingtip shaphang U Blei. Uta u briew u don ka jingtip shaphang ka bor U Blei. Uta u briew u don ka jingtip shaphang ka jingai jong U Blei. Uta u briew u don ka jingtip ba u ksuid un phet ha ka kyrteng Jisu. Kane ka long ka jingtip kaba uta u briew u don. U pyntreikam ïa kata ka jingtip, u pyntreikam ïa kata ka jingstad na ka bynta ban leh ka kam babha. Bad U Jisu u ong wat nym kham ïa u. Ko hynmen ko para, kaei ka jingmut jong U Blei na ka bynta jong ngi? Kaei ka jingkwah jong U Jisu na ka bynta jong ngi? Ngi donkam ban wad, Jisu, me kwah aïu ba ngan leh? Me kwah aïu, me kwah aïu ba ngan im? Bad kane ka dei ban long ka jingwad ïa ka mon U Blei. Haba ngi wad ïa ka mon U Blei, kaei ka jingmih? Ngin sa long ki briew kiba bha shuh shuh, ngin sa long ki briew kiba kam khuid shuh shuh. Bad ka jingkylli ka long ruh, balei kam bun na pdeng jong ngi ngi leh ki kam sniew? Namar ngim ju wad ïa ka mon U Blei. Ngim ju pan jingmut na U Blei. Ngim ju shong ha khmat U Blei ban puson, ko Blei, me kwah ba ngan im kumno? Ngi baroh ngi rai ïa la ka jong ka jingim, kumba ong u Jakob bakhuid. Ngi bishar hi ma ngi, ngi thmu hi ma ngi, bad ngi pynsaiñdur hi ma ngi, bad bunsien kata kaba ngi pynsaiñdur kam ju urlong ha ka jingim jong ngi, namar ngim ju wad ïa ka bor U Blei, ngim ju sngewthuh ïa ka saiñdur jong U Blei, ngim ju leh ïa ka mon jong U Blei. Tang kiba leh ïa ka mon jong U Blei ki lah ban leh bha. Kito ki bym leh ïa ka mon jong U Blei kin ïai bteng ban leh sniew, namar ki pyrshang ban pynshisha ïa ka jingsniew ha ka jingim jong ki. Ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba leh bha barabor, wat nym khang ïa kiba leh bha, pynshlur ïa kiba leh bha, namar ki don ha ki ïa ka jinglong U Blei, jinglong U Jisu. Lada ma ngi ngi sngewthuh ngim pat don ka jinglong U Jisu ban leh bha, ngin nang duwai ba ngin nang kyntiew ïa ka burom jong U Jisu hapoh jong ngi, ba ngin ïai bteng ban leh bha, khnang ba ngin ym leh pop ha kano kano ka duk dur ha kaban hiar na kaba ngi dei ban leh bha barabor. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin long ki khun kiba leh bha ha ïing jong ngi, ha ka imlang sahlang jong ngi, ha ka balang jong ngi, kumjuh ruh ha ka jingim shimet. Ba ngin dup ïoh ka jingaiei ban im ïa ka jingim kaba khuid, ban leh ban bud ïa ka sur bad kohnguh ïa ka sur jong me ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Katba ngi leh niam ïa ka jingmaïa jong me ko Trai, da kaba pyndep ïa kaba dei hok ka jong me, ngi kyrpad rit ïa me ba kane kaba ngi tyrwa sha ka burom syiem jong me kan ïalam ïa ngi sha ka jingpynim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad U Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ha ka jingphla baphylla jong ki riewkhuid jong me, me ïai pynbiang ïa ka balang jong me da kaba jingkhlaiñ bathymmai, da ka jingkhlaiñ bathymmai bad me tyrwa ha ngi. Ïa ki dak kiba thikna, ba thikna jong ka jingïeit jong me, la pynshlur ïa ngi da ka nuksa ba shlur jong ki, bad la shanbor ïa ngi barabor da ka jingïasaid ba shitrhem jong ki, khnang ba yn pynpura ïa ki jingmaïa ka jingpynim. Bad kumta ko Kynrad, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid, ngi ruh ngi ainguh aidem ïa me, katba ngi pynbna da ka jingkmen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha la ka mynsiem jong ngi ba ngin dup ïoh ïa ka jingpyrsad jong ka Mynsiem Bakhuid, jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid, ban ïai bteng ban leh ïa ki kam babha, ba ngin kyntait ïa ki kam sniew na ka jingim jong ngi, ba ngin long kiba leh ïa ka mon jong U Blei man ka khyllipmat. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Gilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, ka Rita bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingangnud jong ngi, ka jingthmu jong ngi. Khamtam eh ïa ka jingthmu jong ngi ban leh bha, ba ngin ym leh pop, ba U Jisu un kyntiew burom ïa ngi katba ngi sngewthuh ka jingmut jong u, ka saiñdur jong u ha ka jingim. Ngin nang aiti ruh ïa baroh ki jingthmu bapher bapher ki jong ngi, kiba pang, kiba shitom, ïa ki khynnah kiba hap ïa ki result, bad kiwei kiwei ki jingthmu. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me, ngi thrang ïa me naduh ka dohnud. Katba me la wan rung hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Shim tip pura ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka jingsngew jong ngi, ïa ka sap ka phong jong ngi, ba ngin dup lah ban leh bha noh barabor, ba ngin dup kiar na kiei kiei ba sniew, ba ngin ïai bteng ban kyntiew burom ïa ka nam ka burom jong me lyngba ka jingim jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin long ïa pynshlur markylliang, ba ngin ym khanglad ïa kiwei ban leh ïa ki kam jong me. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta, pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, bad pynpynlait lut ïa ngi na ka jingtei, na ka jingkhum, na ka jingsniew kaba har rukom, na ka jingmlien basniew jong ngi, ba ngin ym leh pop pyrshah ïa ka saiñdur ka jong me. Ai bor ïa ngi ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingthmu kaba ngi buh ha khmat jong me mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba ngin ïohmad ïa u soh jong kata kaba ngi la ïoh pdiang kum ka soskular lyngba kine ki jingmaïa. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingim U Trai bad pynbna ïa ka jingïeit U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 264. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Donkhuitam jong u Jisu. Phi isynei ïa ngi. Ko Nongïalam jong ka Maria. Duwai na ka bynta jong ngi. Ngan ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom.